Katkum na ki khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba ka thma kam pat kut satia hapdeng ka Russia bad ka ri Ukraine haduh mynta ruh. Kane ka thma ym tang ba ka la ktah ïa ki trai shnong ha katei ka ri hynrei wat ïa ki samla ba pule ha ka ri Ukraine. Namar ki hap ban phet na katei ka ri shipor bad wan phai biang sha la ka ri na ka bynta ka jingshngaiñ. Hynrei ki la don ruh ki khynnah pule medical jong ka ri India kiba la leit pule sha Ukraine, ki la leit phai biang sha Ukraine ban pyndep ïa ki jingpule ba dang sah, wat la ki don hapdeng ka jingsngewsih mynsiem. Bad ynda ki la poi sha kito ki jaka pule pat la ong ba kine ki khynnah pule kat dang mih ki sngi shibun ki jingeh ki la mad bad don ruh ki por ba ka jingïasyrut ka don bad kito ki briew kiba dei ki trai shnong sha kato ka ri Ukraine. Naba ki ïohi ne ki ïohsngew ba ka ri India ka dei kawei na ka ri kaba kyrshan lang ïa ka Russia ha kane ka thma. Ka jingsdang jong ka jingïashun ne ïapyrshah ka jur bha naduh ba ka Ukraine ka pynmih ïa ki tiar ïaleh thma ha u bnai Jylliew mynta u snem hi. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor kine ki khynnah pule ki ïathuh ba don katto katne ngut ki nong Ukraine ki la beh noh ïa ki khynnah pule ba ki dei ban leit phai noh sha ri lade sha India. Kumta haba kine ki khynnah ki la shah leh kumta ki la pyrshah bad phah shithi sha ka sorkar jylla bad sha ka sorkar pdeng jong ka ri India da kaba kyrpad ïa ka sorkar ba kin sngewbha ban ailad ïa kine ki khynnah pule da kaba transfer ki sha kiwei pat ki ri ba kin ïoh ban pyndep noh ïa ki jingpule jong ki, hynrei long lehnohei lada ka sorkar kam patiaw ïa kata. Kumba 18,000 ngut ki khynnah pule ki la mih na ri Ukraine ban wan phai sha ri lade mynshem snem 2022 hadien ka jinghiar thma jong ka ri Russia ïa ka ri Ukraine. Kine ki khynnah pule ki don ka jingkyrmen ba ka sorkar India kan ailad ba kin bteng ïa ki jingpule ba dang sah jong ki hapoh India lane sha kiwei pat ki ri. Naduh u bnai Rymphang 2023 kumba 3,400 ngut ki khynnah pule ki la leit phai biang sha ri Ukraine ha ryngkat ka jingsngewsih mynsiem. Shuh shuh ki lad pathai khubor haba ïakren bad iwei i khynnah pule napoh ka jylla Madhya Pradesh ka la ong ba katkum ki kyndon jong ka National Medical Council, NMC, la buh ba ito ki khynnah pule medical ba wan pule ha u bnai Nohprah 2021 ym lah shuh ban phah sha kiwei pat ki university. Dei na kata ka daw ma ka bad kiwei pat ki khynnah kiba la sdang ha uto u snem kim mynsiem leit phai biang sha ka ri Ukraine. Katba ka thma ka dang ïaid ka jingmut jingpyrkhat ki briew ban ïaleh pyrshah ïa kito ki khynnah pule ruh ka dang jur. Katkum ka jingïathuh na ki khynnah pule ba don shato la ong ba mynta ki im ha ka jingkordit, don ki por ba wat ki nongdie jingdie ruh kim ai ei shuh ïa ki. Wat hapoh hostel ruh ki shah leh shiliang ha ki nongtrei nongpeit jong ka hostel. Don ki por ka um dih kim ïoh, ka lait ruh kim ïoh, ka kamra shet ruh ki shah khang. Shuh shuh la ong ba tang shu phah ki siren kali ki khynnah pule ki la rit mynsiem, ki la im jynjar, kumjuh ki kmie ki kpa ba don ha India ruh ki la im syier bad rit mynsiem ïa la ki jong ki khun. Lyngba kine ki jingshem jong ki la ktah haduh ka rukom pule puthi namar kim lah shuh ban pynleit jingmut, kumta ki la kyrpad jur ïa ka sorkar India ban ailad bad phah noh sha kiwei pat ki jaka pule lane kiwei pat ki ri.